Nongkong nga ay kubli ya pi baro ki subscriber ki baju kersan yang nak por syakapor bat kumju ru hakane ka video bamanda POE ya kini ki dur jong kini ki kenthe arngut hangne kini ki kenthe arngut kito ki basa rap ki basa penyap hakimete kane ka dur hakipor bakidang im kini ki kenthe arngut kidei ki student ki balik kelas saim fol Manipur kini ki arngut ki kenthe kuki kisah ben bha hadu kata-kata hakimete ki rap ya ki onda ladep rap ya ki penyap ya ki hangne don kawe ga kenthe hangne ngan pen i ya pi pek kini ki ba pen i ya pi ki lain ki basau ngadang pen circle hangne pek kane ka kenthe sorry ngihap pen blar ya kane ka video kan kata ya ki kena ya ka society lane ya kane ka video na kata ka dau bajba wat senyawa ya kata te hangne POE kenjet pen i ya pi hakine kipor baki penyap ya ka kita char bha ya ka hadu kata-kata kiset direct hakli jongka daka AK47 kiset ban hadu bandami kijabin jongka sabar kane ka video bajba amde bamenta ka video ka bamensua akapor baksa penyap kini ki arngut ki kethi kuki kisah siat hakimete kirep yaki tochar yaki hadu pamla ausu hadin ki siat yaki direct hakli jongki hadu bandami ki jabing sabar hadin ki penyap yakine ki kenthe kimet yap jongki kilano long kum kimrat kum kikse kum bayap merat ki yap bapli omdon kador jongki beri perthe hangne ha perthe ngiyo i ladangi pej kane ka jing le beng ki mete yaki kuki ubri perthe menta umdon dortang kendiat hangne ha perthe kane kadai kari India nasyang sarong marwe habang asyong ngade unong India kari jongi kari India bapli kakutang haka political ladadon ki baji hapok jella jongka kam syawe ya kata ladayok tang ka profit ka jongka karabiang upat ba ulayap kam syawe ya kata kalabiang barok khoj ladabiang tang ka jongka kane kadai kari India political ri tepat ba syang ba komen kumno kisya halor kane ke jingjia hari India jongni